Members of the Hnyothrep National Youth Movement (HNYM) have submitted a memorandum to the executive member of the Khasi Hills Autonomous District Council who oversees trade and labour. The memorandum urges the council to implement recruitment reservations for the indigenous community within its jurisdiction. The HNYM, which advocates for the welfare of local youth, has called upon the executive member to ensure that 80% of jobs are reserved for indigenous residents in line with the state employment policy. The demand particularly applies to companies from outside the state that require approval from the council to establish operations in the state of Meghalaya. Nakaliang ka sing kasi nakaliang ka HNYM nilawan bani kundu yam ngabri insar song katriet bat kaleba. Aluan ka way ka jingmut ka ba ka HNYM ka kwa kan ai ng niya po district council kita kalong ba kin ai kanu ko hukum ni kinu ki agency la ni kinu ki company ki bawan start up kmai hang ni ki ba kumba kilayu i ba ka EC jong ka district council menta kala ong ba on ai on si la ni on ai trading license ni kinu ki company la ni lai ki kinu ki kam ki ba tala hi ban trai da u trai ri trai mlok tena kaliang kaseng sungu shibun ya kani ka jingde atau kani ka isi ka mai tena kaliang sungi kumbang yang subal hang dia pengin ai jingmat ba tada kidon kini ki agency la ni kidon kini ki company ki batmai ki bawan ban seng kani to ka jela ka jungi ka bau kasi jungi umpat la ban dia ni ong ya ka isi hang ni ba kan bu la ni dak ki kendon la ni ba kan dan ka ta ka bha tungkam tungjam ya ka jat bendiu ku jungi ya ki jat bendiu Hnyothrep ki jungi ki samla ki bam dan kam dan jam ha ki great for lani kita ki on skill worker tina kaliang jong em lo habang ilai kendu menta kalong ka ige ke balong positif kalong ka ige ke basau kenat naman kaliang jungi yang ba kani ka ba ka basau kenat ba kan long de knang ba ki jat bendiu jungi knang ki samla wat kam wat jam jungi kinyo ialah ki jong ki kinyo la ki jong ki kam ki jam lani la banding kalau hakiki ki jat tina kaliang jungi ru ngila ya klan ya shibun teli bi dai bat kini ki kam ki badai di tandar hantai kini ki kam ki badai bat kini ki ba kum kini ki mela kum ki ba la ban organisasi daki try di climb lok ni ra dai beliau jadi ni la ong ba di ban ai be chwa di first preference kum ka di ban dai be naman tajom ki khasi jantia ki jongi tena kaliang ka sang hi ni banjol ba nakaliang ba kadai ban bah ba ya ka 10% kat kum ka state employment policy hapo ki private sector nang balara kinung lagi agency ni kinung ni company ki bawan ki ban startup mai ni ki bawan ki ban sang mai hang ni kin la kin haban bah ya tak kam ka jam ling ba ka kenduan ka ba ka district council ka ai bala kumno dai ban ai 10% na ka banta jong utrai di prime block